Presiden jongka Parti United Democratic Party Ribhoi District uba Donbok Khamdeng uloong baga jingmi no jongki laingut kinong yelam ki bahakmat jongka parti kanomdan kanu ka jingkta ya ka parti haka district kinong yelam bahakmat ki balami no anaka parti ki kentup uba Lawrence Nongrum ubadai kum General Secretary uba Renol Kharkamni ubadai kum advisor bad uba Sumar Langswer ubadai kum Presiden jongka Youth Wings haka district uba Donbok ulo ongru habai dei baga jingkam bakiladon hadu kumba shispa arpongut ke balami rengkat bat kite ki laingut ya kane omnang banong laga dei ka shisha ne kala banlong ka bala supendap hi tang daki kerteng kabaya kane on sedang pe benia bha na kaliang ka jong u kapan kong hi to komdishun na kamta kane ka jingwan mi trong piang ne ngam ta ban lum ya kicing tip halor kini kicing ja ke badang syumi mening ke si hak ba kidan laingut kinong yalam jongka parti UDP jongka Ribhoi District we ba Lawrence Nongrum kum General Secretary jongka UDP Ribhoi District nanta pursa iba Renal Kharkamni ulong kum Vice President jongka UDP Ribhoi District Pak Sumar Square ulong kum Presiden jongka Youth Wing jangka Ribhoi District UDP jungi. Te kalau nggak bisa begini kelawan submit jointly hagowe ka paper, ialah kejongka resignation letter kejiki kabang alayok pedang ha kapor kumashkau stengi itu menen minister. Ti Henry ka pada keba penlong ya ki ban resign lah parti ya kata ngamla penong ke bala penlong yaki marbaki gidon la kejongka jinga kenduk la kejongka chisem la kejongka jing sngo wajungki mo di kata kasyong ha ka sngo jungki hi bangindong da kung wepat ngamla ban batai manga kanya kata marbaki ru tim sem penpau ya kata ka dausimet tandai ki wepat pilih kalami ha ka kot kubor pila ai ha ka YouTube menen ngelai ya kata kita kidau tian rai habiakan pada ya kata kacing sengau nak kalian jongi kum ke parti mo habaki ni ki parlok ki baju ya trailer kita rekan bat ngi mentala ongno lagi babun klikis nam laya don rekan ilaya ya ilaya trailer kat kum ni ti kum ki parlok ti kacing sengau ngi don ya kata melak mandan haba du ek parlok mana bom sengau don kacing sengau dan rai kamut pat benong ba so benut kat hadung ta tam nangong ken marbelen marba hakanika kam politik te ki don hi kene ke jingarung ke jiami lala ki jong ki daw ki don tiki ki la saude ban mi tiki la mi ki layak la ke jong ka lenti she ki temu ban lek ya katar ngim la badong ni lem ten rei ha ke jing de ber ka parti pada fikran spang hatu ke don em ke jing kta mo ya ka parti din bakine ki nongilam juga parti jongi ki balami rengkat bagi kita kispa arfungut piong ya kata ngan repeat biang iki bangaladep keren men ba kalau mau bisa begini lain hut ki la penting kena iki wakilawan ai de jing thok pan ngala examine bahai ki ngalap ka ki baru khoi kilong in order ta kalau bede Henry kita ki baki ong kispa arfungut bade kita ngampat lawan ban ong menta de kadai bisyan ke bang de bisyan ne kadai bekas pentap tangga keteng jono rejingno ne ketang amla banong barba ya ketu pentangin ha bandang verify yang yet to verify itu pan sisya hadu kano kalong genuine bat hadu kano kam long ya kita inang haban wan cintip ang haban pan sisya bagi ne haban ong intouch pat kitu kibaki gila ai keteng di kalong kita hagi jadi bat kita hadu kano kakta na kakta ya kata ngam laban ong nomor belin nomor ba pi kumagalong mata ka UDP mo la kalong hak diskri boy ne hak jelah bor ko we kalong ko we ke parti regional party ke seng sahima sima jong ka rilum jing hane baki priu ki pek khmat hi la da kade baki khmi lanti ban wanra ya ke jing kla haka sangsar khada na ka banta jong ka jela jingi barak we ne pini ba kumagalong mata ka UDP kalong ka we ni gi parti ki ba ki riurang ba ki riudan buram
ki balong kum ki nomi khmat ki wat ki elected member ro ki pai khmat manta sya ka UDP ki khmilan ti ba kani ka parti kanang kiu bat ka jing panisok kadang don teh ka jingwan paniasno ban paniasok lang ban don bat kani ka parti UDP ka don manta kumta na kata daw fi wat hanya hari boy ki ba pon ki rurang ba mo ki rudan buram ki bri ka don ka ban sim ban shakri ban trade ka manta ka jingbit jimyang ka ri ba ka jai menteri ka dong ka tanyang ni ki don ya ki ba right now nganam la ban disclose kita gigi brokhan kapor kan sabatay mo tendo ita mga pentikna hangne ba kidang don sibon kilo orang ba kiban don ke jing angut ke jing tumu banwan panesok no bat ka parti UDP wat hang hari boy district jengir de tina kata ba fi na kadon ka jing ta ne don ke jing ta kumukolong manta ngha ke jing siang ngam yo i ba kan don kanda don than kata ke jing ta henry ke ji bangi sungtu ke bangi ke bolong ba hadin begini gigi gala ja kumne ngayu ibman ba kanika parti UDP kanang khir song teh kandang yo bor penban namar bale namar ba ni suthu ba ki bobon ki orang ba kinang don ni ka banwan panisok lade bane tre langbat ka parti UDP hang dia po jong ka ribo district jing